ngakwa ban supet kan mau ya kito ki long yeng ki long sen ki ba ki ba thon ki ba lese ki ba mat ya ka jingjia ka skosi ka jing klat jong kitu ki bhayeng ki jong ki na ka jing yo yaw new covid-19 don ki nong yalam snong ki bor thau teng teng namar ka jing teng palat ya ka jing jia jong uneu jing pang kapelong yaki bakim syashu wat banwarra ya kamet na hospital syaki snong ki thau leni syakayi kasen ki advice bayi ki bayi masem bade banra bet na hospital ya kamet kitu ki bayap sya ulum jingkat te kabang ko ban ong bas ngo ba ban but ya kani ka notification kaban nakaliang jong ka sorka naka department naka health department kelapenmi mensau terik uneu benai me ar hajar ar kuai haka bengila keren syai bangi sya ban ra ya kamet mdei ban pedrung hayeng rela ban bu abarenda lenela ban bu ke compound the next day pada kinlek ban pendep ya kaniam kerukom kum bajule bat ba mdei ban ong ba ngi septing ban penrung hasnong lena ban penrung haka compound yeng kani kolong kejing pen kemau na kaliang jongi ke sarkar kenang ba ki bahayeng ke basem lu kin sngotu bat lu hakajuk kapur ngakerpat ya kejing ya trelang jom ki bor snong ki bor thau baro